Asian ka number live spotlight mundu. Kohimen ko para tongin sangu ya Jisu naga binda kaneka step bangin angkar part ya u pau nampen slay yang ibaro daga bor jong negi Eucharist Bakhuid tongin aman raha kama jongu ike jing tumo changi baro dan don bungi kina kibadang don hapadengi exam baper ai bakinang yo jingai ke jinggerku halo jongki idwairu naga binda ki bapang ki bashitam kiba karpad yaga jingdu wai naga benda jongki baki nang yo yaga jinga lemba kanegi Eucharist Bakhuid idwai na benda baro ki himen ge para ki bala wan ban chimenda haga inner healing retreat ba baro ki nang dap daga bor jonga men siam Bakhuid kamda me haga nega Sngi kadbangi duai naga benda ke jimpen slay jonga men siam Bakhuid halo jongki idwairu naga benda kai ri India naga benda ki Kristan baro har India Iduai naga binda ka North East India bang ilong ki bas camp haga jinge ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid Amen. ka jinga jongo Trai jongi u Jesus Christ bad ka jingi jongo bleng lem bad ka jinga sulak jongo men siam Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himen ko para tongin sange si por ben pan map naga binda kilait jongi u Jisu kot u weringi vei pai vei ban rungno haka jingade kabati mai badu u Jisu u terwa hangi yaga jinglong kabati mai habangi puson nagi jimpule minta kasngi nginang yusno yaga jing terwa jong Jisu kalong shaga jinglong kabati mai ka jingim kabati mai da kabaiti lut yaki jing talon ki jing duna yagi pop naga jingim jongi tongin sange por ban aiti hau Jisu yaki pop baro ki jimlin basuniyo jongi baro kaba pensausi bon sin yangi kaba pentingit yangi bon sin kadba ngidang kongu yaga pop kadba ngi kran yaga jing suniyo
kat bangi page ya ke jing siniu ngidam pen so si au jisu ai nang pen ku yang imenta da ka snam ba kardor ke jangu jisu be eat map yang i sai kud yang i na kini ki pop aro ki bangi lele ni so si na marba ngila pen so si yame nga pala how blay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalele pop shipun e da ki jim par khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao e janga na markata ngakar padi ka maria Bakhuid kabayai sa kathi soti ya ki angel ba kiri khoi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda janga how trai ublay jangin ublay badon bor baro nis ne yangi badendala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Tong inia Dubai hakane ka Sngi Trai ka basan janga ayam Lent ngi Dubai nagabinda ka jinga e ben pen kreb ha nagabinda ka paska kadbang idang rung ha ka tayo Bakhuid hadin gane ka tayo ngidang trang nagabinda jisu ngidang trang nagabinda ka jingit ka jangu baunang pen roy ka jingit ublay hapo jangi iway pa iway. Ngikar padia me ko trai ko blay jangi. To ay ba daga jingirap jame yan shem yangi. Bang yay shirhem daka taka ju ka jingi daka ba ukon jame namar ba uid iya ka parte ula aiti yala de shaga jingiya. Da utrai jangi Jesu Kristo kun jame uba imbad sansha rengkat bad me haga jingelong kaway jungamen siem Bakhuid ublay junom la junom Kaching play bankong, kaching play na kitab ujarmia, kalong balay puway, kodlay puway, hatu lay psaw. Hakmi lapoy kaya uong utray habangan sayate ya kejutang batmay bat kaying Israel bat kaying Juda. Omday kum kata kejutang kabanga layate bat kipatamen jong ki menba ngalaptin yagi dagakti panwan yalam yagi nari Egypt. Nabaya kata kejutang jonga ilapin khen bat ngalapin I aladi pangadai ukan rad jongki uong utray. Henry kani kalong kejutang ya kaba nganyate bat kaying Israel hadin gitu gisi uong utray. Ngan siap ya ka ain jonga hapo jongki bat ngan tho ya ka hakidonu jongki bat ngan long ublay jongki bat ngan magi ken long upai jonga ti enom don kam shu
pamanla ubriu unda hikaya la upara marjan padela unmen para takaba ong totib ya utarai na babaro ken satib yanga nadu ubarit tam na nagi hadu ubakral tam uong utarai na bangan samap ya ka jingpoman chungki pat ngan om ken mau shu ya ka pop chungki din chong utarai naga sam sam kuing in shimatan namba yo spotlight yo spotlight Kajing pule baar, kajing pule nak shiti shaki hebru, nong san kot nyau tu knai. Hak Sngi kajing em perthai jungu, ujisu la terwa kajing duai bat kajing kerpat. Da kajing lenyar bat ki umat, hauta ubala bantelaj ya u na kajing yap. Bala shashkor ya u namar kajing rumblai jungu, la ulalong ukun, ulahika ya kajing pungu. Lembah kata kaba ulah syashto. Pat haba la pen jenai ulah kelalong ketolong jengka jing penim. Ya gitu baro kiba kongu eu kakten jong trai.
Trai und Don Renka bat Pim. Renka Piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ya anis. Hapedeng kito kibalalait ban mani ha ka jinglenium paska. Ladon katto katnengut ki Greek. Kini kilawan shawu Philip. Ubade na Bethsaida ha Galilea. But kila ong ha u ba ngikwa ban yakendo yawu Jisu. U Philip ulalait bad yatu ha u Andreas. Badu Andreas ulalait lang badu Philip. Bad kila yatu hawu Jisu. Badu Jisu la jubab haki kapor kala poi menda bayaw kono brio yan pindon buram. Shisha nga ong happy lemda usimbo jong ukeo uhap hakindo badu yap. Usa tang marway. Henry lada uyap usaiso shibun. Utaw bayit yala ka jingim Undu yaka, padutao baisi yala ka jingim, hagane ka parte, unri yaka, nagabinda ka jingim bam jukut. Lada uno shakri yanga, ude ban budi yanga. Banangda, habadon manga, ushakri jongaru undon. Lada uno shakri yanga, upa jonga, unai burom yabu. Menda kamensiam jonga, kalenga, ka te ngan ong ayu. Hatungan ong kopa to pelait yanga na kane kapor yem nagabinda kane ka jingtomu ngalawan kanang ha kane kapor kopa to pindon buram ya kakerteng jome tika we ka sur kala karen na bening ngala pindon buram ya ka bangan pindon buram biang kipaid ba kibala yang hangda kila yusngo ya gata ka sur Bad kila ong balatir partat. Kiwe pat kila ong u angel ula karen ha u. Ujis ula ong haki. Kanega sur kalawan nagabinda jumpi. Omde nagabinda jonga. Minda kade ka jimbishar ya kane ka partay. Minda yan shop no shabar ya usim jong kane ka partay. Bad mga endala kindiu yanga nakakindo. Ngan sa kring yaki briyu barro syanga. Ula ong yakane ban kedaw dakano ka jay jingyap baun sa yap. Ka gospel jong utray. Ko himen ko para bat bikin na bayit baro how try Jesus Christ ngida po ya ka sngiu try basan jong ka ayom Lent bat ngila jan bat ka jingra ke paska badu Jesus ukren hangi minta kasni syapanga rukam bawniya hakamat jong Jesus kadon ga jingiap minta Hakamat malla ki Kristan ngide ban don ka jingiap ngi habanam ben yoi ya ka jingiap hakamat jongi omde ka men siam ban peniap enre ka men siam ban yap lang badu Kris ban sa nar penalang badu Kris de nagata ka daw u Jesu kren ha ke apostol lemda upnyang keu u hab hakindo badu yap umla balong seiso shibun Kajingim jongi kan seizo khaba ngiyap lang badu Kris. Kajingim jongi kan stang ban seizo khaba ngisha ya Jesu ban prung jilliu ha ka donut ha ka men siam jongi. Omdon kawai pat kalindi kabala ki ba seizo ha ka jingim jongi. Kaya ka ba pelong engi ki kon Kristan kalong
habang ngidon kambun Jisu hapo jangi ngide bandon kambun Jisu hapo jangi te habang i kambun Jisu hapo jangi ngilong ki ba seiso ladang ngilong dona Jisu hapo jangi ngilong ki brio bam iap badu Kris ngin im ya lade ngi im nagabenda ka jingkuan janga perte henreng nginum don Jisu shu uno ubrio kano ka brio bakwa banlong ki ba seiso ha ka jingim mensiam kide ban wat ningkong ya ka jingdon jongo Jisu bat kide ban stang ban id ya Jisu om kumba id menta henre kambun mangasngi kadbang idang id kambun ya Jisu ha ka jingem jangi ngilong kum kini ki nong Greek kakatino bale ka ong ki nong Greek kila wan ban wad ya Jisu badiong ngikwa ban yo ya Jisu kaya ka jingtrang jong kini ki nong Greek ki kwa ban roy bat ka jingya de badu Kris man paiwai batrang ban yo ya Jisu ban im badu Jisu kide bandon ya kaneka pang ngakwa bandon kambun Jisu ha ka jingim kambun Jisu ha ki kemat jonga kambun Jisu ha ka shindur jonga kambun Jisu ha ka donur jonga kambun Jisu ha ka met ka par jonga baro lada kambun Jisu ha ka jingim jonga ngalong ribale ngalong rikoid ngalong ubrio ubajab halor baro ke jingsunium lada don napadeng jongi ngimju job ha ke jingale jongane ka parte lada de ka jimpule jongi lada de ka kamensiam jongi lada de ke jingade jongi bat ki inga sem lada ngilong ki kon ki bang ngop shi ngop ha ka pop ne ha ka no ka jimlin basuniu kaya ka ba pide ban sautu na ka ta ka jimlin basuniu ka ba pi im kalong ngadona Jisu ha ka jingim jonga baleng along ukon ne ka kon bam kongo ya ki bahalor le baleng along ki kon bam kongo ya ki nangi kai baleng along ki kon bam kongo ya ki mi ki pa le se kala ban long namar pe dona Jisu ha po jompi lada pe dona Jisu pinumla ban long bas ngevrit mensiam pimla ban long ki ba id ya ki we ki ba burom ya ki we kambun Jisu hangne ka ba mod ka donut kalong ka tolong jonga jingir ka donur jongi baro ni ong hana kalong ka tolong jonga jingir ka tolong jonga akor baro ka wanna ka donur le na ka daw lada pisnga bha ha kane ka jimpule na ka kitab Jeremia nungya tulupa ngilayos ngo utray uble umut ban bu iya ka ain ha ka donur brio omde ha ka kli bu na preng jongi ngidon bun jai ki jingtip ha ka kli ka jingtip kansa ha ka kli haba pe pule court haba pe kano ka program na ka TV ne ke social media baro kata kansa ha ka kli jombi kalong ka jingtip lada pe pule court kansa ha ka kli but lada klamsa ha ka kli ha ka por exam jombi pin klet pi ong ngala ngaklam kin mau namar pelabu ha ka kli jombi ya ka ba pi pule court ha ka jabin jombi hangne utrai ublay ong komno ublay un bu ya ka ain jongu un besiap ya ka ain jongu hapo jongi brio un besiap ya ka ain jongu hapo jongi brio bad un bu ya ka ain jongu ha ka donu jongi brio kadon ke jingya per ka ain kan kabasa ha ka kli bad ka ain kabasa ha ka donu kalong ya per bu na preng jongi ngidon ka ain bad ngidon ka jingtip ya Jisu ha ka kli jongi lada ka jingtip yu Jisu apang Jisu kansa ha ka kli jongi kanum pelong yangi bariu balai ka jingtip kanum pelong yangi bariu balai kaya ka ban sa pelong yangi bariu balai kaya ka ba pelong yangi rikoid kalong ka ba pelong yangi ki ba koid haba kain jongo balai kan stang ban trekam ha ka donut namarngi ong ka donut kalong ga jaka shong jonga jingid baro ka we kalonga jaka shong jong baro ka jinglong brio kaya ka ba pinkala ya ka jinglong brio kaya ka ba pelong ya pinkala ya ka jinglong kinna sha ka jinglong jimba bat ka jingkoy haba ngis tang bandon ka ain jongo bole ha ka donur jongi ka ba mod ngan it kambun ya Jisu ngan it kambun ya ka jimba jongo Jisu ngan it kambun ya ka jingko jongo Jisu
ngan trang kambun ya ka jinga e jongu Kris habang ngastang ban trang man ka kelip ma dia ka jinga e jongu Kris ha ka jingim jongi kata ka jing trang kan stang ban roy hapo jongi bad ha kata ka jing trang ujisu un stang ban pensle ujisu un stang ban pen kandang ujisu stang ban kerku haba ujisu kerku ya kata ka jing trang jombi kambun jisu un stang ban shong hapo jombi kambun jisu kabamut kambun ga jinglong jongu jisu kambun ga jingir jongu jisu kambun ga jingku jongu jisu ban haba don ga jingku jisu haba wan ga jingtunju hakama jongi haba wan ga jimpan shoy ban le kano kamsniu nginum leshu namar omde ka jingtip kan trekam omde ka kli kan trekam henre ka donut kan trekam ka donut kan stam ban ong yapi ladang alle ya kane ka kam ka pensausi au jisu namar ujisu ushong ha ka donut janga ujisu ushong ha ka mensiam janga bat ngam nushu ban pensausi au jisu kane ka longa jingya per ka ban savanjia ha ka jingim jonge breo kiba yid ya ujisu nadu ka donut naga daga daw haba ujisu hikai yangi shapanga jingi do ble ula ong yid ya utrai ble jompi daka donut jompi baro daka bor jompi baro daka mensiam jompi baro daka jingmud jompi baro ujisu umshila ong yangi yid ya uble daka kli jompi ujisu umshimla ong yangi ban yid ya uble daka jingtip jongi yid ya utrai daka jabin jongi henre kai ka jingma kaba bun ki brio hakane ka juk kaba ki shem kalong ki id ki ong kitip ya uble ki ong ki id ya uble ki ong ngitip ya ka bible ki ong ngitip ya ka balang ngitip na dong shadong henre ka jingtip kan samarwe haka kli lese pi ki ba shong hang neru pi don bun jai ki jingtip haka kli jombi shapanga balang papide ban late mass pide ban late duai pide ban kam roy haga jingim mensiam war ke jingtip ka don hangne henre pi ki ba don ke jingtip pimju le ya ka ba ujisu trang haga jingim jompi namar bale ka jingtip kam shimla kerlalong ga jingit ka jingtip kalam shimla kerlalong ka jingit naga daga daw u Jeremia u ong haba ki brio ki stang ban yid ya uble haka donut haba uble ubu ya ka jingir jongu ya ka ain jongu haka donut ki brio kim don kam shuban wa jingtip ka jingir kan kerlalong ka jingtip ka jingir kan kerlalong ka jingtip haba pe don jingir du jisu haka donut kata ka jingir kan kerlalong ayu kan kerlalong ka jingtip kata ke jingit kan kalalong ke jingtip ayu haba shumudur pidang yad bat ki parlo ki basiniyu bad pilong kinna bamju dikiyad bamju di doma bamju peit ya ka film basiniyu but pidang yad bat katto kanongot ki parlo ki balong basiniyu shisha kilong ke badi kiyad haba kidong marwe kilong ke badi doma haba omdon mano ba yo i kilong ke ba peni ya ki dur ki basiniyu haba omdon mano ba peit yaki kine ki kinna lese lada kisse ya kita kityar basini barro hakama jampi lada pilong kinna badon ke jingidu kris hakata ka kelip mat kata ka jingidu kris kan penshai ya ka jimud jampi kan penshai ya ka jingtip jampi but pinstang bandong em kane ka kam kalonga basiniyu kane ka kam kalong kaba siniyu hakama tu kris but nganum peishu nganum leshu nganum dishu namar ka jingidu kris kamsha yanga ban kongu yaka kamsniu henre lada pilong ki brio ne kinna bayah da ka jingtip kris lada omdon jingidu kris haga donut tanga jingtip kabang idon haga jabin nga klet nakata da bonsin pi sautu hi haba pi late exam pi klet wad lada pi karkod bha wad lada pi ong atte bha yakane haba pi shong haki exam hall bonsin pi klet bale pi yait bat ka jingtip pim yait bat ka jingid henre haba poya ka binda janga jingidu kris lada pi lomba pintre kam jingidu kris pinum kellon hakamat kino ki jingtinju kakamat kino ki jimpen shoy bale bon ki kinna ki ngop hakapop ka daw kalong
kidon jing dip kane kalong pop kidon jing dip kamde ban le yakane Henry Kimdon ga bor janga jingid ban ong nga kam id yaw jisu nga id kambun jisu ban yakane ka pop nga kambun id yaw jisu ban yakane ka kamsniu te Kimdon shu kata ka bor te lada Pimdon kane ka bor hapo jombi katkana baro mangi ngin ngob ha ka pop mano banum light bano banum ngob ha ka pop kibriyo kibabu ha ka dono jombi ya ka ain hangne ujisu wong ya ka ain ka ain ka ba ujisu kren kalong syapang ka jingriyo bale syapang ka jingting buram syapang ka jingid ka ba pelong yangi ban kenjo ya ka baneng minta pidon kampan puson ya lade hato ngadon jingir sisya ya ujisu ngadon jingir sisya ha ka dono janga hadu katno nga id ya ujisu hadu katno nga don ga bor ban kentai dia ka pop haga jingem janga haba ki parlo ki tinju yanga haba ki bri ki tarwa yanga ya bon jait ki jimlin basiniu ne ki ko ki pinbor yanga ban lesniu hato nga don ne em ka bor banong em nganum le namar nga kam id ya ujisu ban ya ki ne ki kambaro haba pidon kane ke jingi du kris omdon mano ban pinbor yangi ban late mas Omdon kam ban penbor yepi ban leit duai. Omdon kam ban penbor yepi ban leit pediang sakramen. Omdon kam ban penbor yepi ban leit pelapop. Omdon kam ban penbor yepi ban pulih ke tinu trai. Omdon kam ban penbor yepi ban kerekod. Omdon kam ban penbor yepi ban le kano ke kambaba. Namar don gabor ka penbor yepi man ka kelip mat. Baro arpo sau kanda jonga jingim jongi kadon kane ka bor kabayai kendo yangi yai sneng yangi yai pengen mau yangi banle yaki kambaba minda bun napreng jongi ngis ngautu ngit tolot palat ya kane ka bor kabayai penslur yangi daniam de ngimdon kane ka bor namar ngilong kinna batrai kam daka kli om daka donut ka mensiam Ti kani kalong ka jingko jongu jisu lemba ka kitab Jeremia nong ya tulupa haba ublay ula ong ngan bu ya ka ain ha ka donur jong kibriyo ngan bu ya ka ain hapo kibriyo omdeshu ya ka jingtip ngimdon gamban kiliyano yano ka ekane chisin bangi don kane ka jingid kan pinkuid yangi ka jingid kan penjanay yangi kajingid ublay kan penkalay ni kajingim jangi kajingid ublay kan yada sumar yangi na ubamen na uksuit na kajimpang na kajingsitom barot ni haban long kiba tray kam pintray kam yakadonud ladang i pintray kam yakadonud ngim nushu ban pepmas ladang i pintray kam yakane kajingid ngim nushu ban leitia kalamduay Larangi pintray kam yakane ka jingidu kris ngim nushu ban kren yakiktin jakliya larangi pintray kam yakane ka jingid ngim nushu ban le kano ka kam auria ha ka jingim chongi lem komta ngin ngop ha ka pop bad ngin kerlalong ki beryo bajaburam padu jisu la ong kumno ban pensotu shushu yakane ka bor jisu ong ublay upa un pindon buram biang ya ka kerteng jongu ula ong kumno ula duai kumno shua banyap jisu la ong kumno ba koblay kopa pindon buram ya ka kerteng jonga kabamun habang adon ka jingidu kris ngai dia ka kerteng jisu bala pindon buram lupa da ublay ula pindon buram lupa ya ka kerteng jong ujisu habanga stang ban dia ujisu habanga pinbun ya ujisu ha ka jingim jonga habanga pinbun ya ka jinglong jong ujisu ha ka jingim jonga lada de ki kinna ne remba ne longumi ne longupa ne kino ki brio kaya ka badang jia ka jingi jompi ya ukris ka pindon buram ya ublay ka jingim jompi kan kerlalong ka jingim ka ba pindon buram ya ublay namar bale lemba ke jingyap jongu jisu lemba ke jingkongu jisu lemba ke jinghap jongu jisu ha ka kindo banyap kaya ka balajia ha ka kerteng jisu
ublay ulak pinkantang hadu kata-kata yaw Jisu. Ublay ulak pindon burom hadu kata-kata yaw Jisu. Minta haba manga bad mapi ngistang ban id yaw Jisu hagadonud ngidang yo kataka bor. Kataka bor kawan. Omdek tangga kerteng Jisu endre ke kerteng badon burom. Ke kerteng badon bor. Ke kerteng badon ka sap. Ke kerteng badon ka jingin. Ke kerteng badon ka jingkuit. Kabangit pediang ya kene ke kerteng ya person jungu Jisu ngidang pediang ya upah. Namar upahi ulapen gandang lempa ka jingkongu lempa ka jingiap jungu Jisu. Tina kata daw Jisu ublay ulaong kopa pindon burom ya ke kerteng jome. Pindon burom ya ke kerteng barupa ong nga pindon burom lupa pan nganang yai pindon burom syusyu ya ke kerteng jonga hame ko Jisu. Minda peke kina bayit baro duai lada pedon ke jingidu Kris lada piko ban roy ke jingidu Kris duai da ka bakaprip halaka mensiam kopa pindon burom ya ke kerteng jongu Jisu hapo jonga. Pindon burom ya ke kerteng jongu Jisu hapo jonga. Pindon burom ya ke kerteng jongu Jisu hapo jonga. Pindon burom syusyu ya ke jingim jonga. Habangi duai kumne ngin senang yo lut ya ke jinggerku ya ke jinga halo jongi. Ko Jisu beid kerku kerdo yangi. Pindon burom ya ke kerteng jame hapo jongi. Ngi rai ko Jisu ban id yame. Ngirai kod Jisu ban pediang yame. Ngirai kod Jisu ban wad yame. Ngikwa ban yo i yame. Ngikwa ban id yame. Ngikwa ban pindon burom ya ke kerteng jome. Haman laki kam kabangile. Nado main step hado janmit. Man kasngi. Ngikwa ban pindon burom yame. Kindiyo burom yame ko Jisu hapo jangi. Kenapa? Ngilong ba job habara ke jingale janga jingim jangi. Haka pule ka puti, haki kami yang kamsem, haka jingade jangi bat ki paralog, haka jingade jangi bat ki kemi ki pa, haka jingade jangi bat ki bagalor, haka jingade jangi bat ka balang, kalong shisha, ka jingid jame, kalong kami na ka jingid bat ka jimpin don buram yame. Yan yaro ya utray Jisu Kris. Tongin yang tongin playa ke jingait ke jongi. Number nice spot in the way. Number nice spot in the way.
Ablay ko pa. Ngikwaban pendon buram ya ka kerteng jong Yesu hapo jongi. Ban ngiban ra hame ya ki jingang nur babun jongi. Kerku yangi pediang yangi. Nagabantao. Nagabantao pa Bakhuid Bishop Sngi kilindo patika. Bishop Sngi kilindo patika tekis pada pagi penriu ki ba dap hakai jing sumar jong ki kintuk yo I ya ka jing IP lut kadak jing ngau kadak ka jing I ublay ni kepada ni ke Trai Ya kapenta kani karempai Kristan jongi ba haka jing lekniam Sngi utrai jongi nin syam ya ka jing ijule yang ikum kawe ka yang kasam nikar pada mi ketrai Nagamata iwe pa iwe nangi bada ka ba sngaw kindo ya ka chinglong pa pop chongi ngin pai shau Jesu halong kading na nagabanta ka ching isnay bada ka ba tikna ba yo ya ka chingkar pat demi Trai Nagabanta kita kiba mir kajing yap wada kaba baik piang ya kajing pam menshua kajing yo iya kipop jang kikan pento singkerman ya ki ndrai kajing alam ya ki sya kajing kelak kabambut taka bakin bau ya kajing isnai jong ublay ya kaba lapin pau punsin haki niger pada meko Trai nakabenta kibreu baro kibala mensau neyap daka pop kibadon ha kanu kanyam pa ublay penpau haki ba ujisu ulayap nagabenta jongiro pangi penbiang pangi pan tiang ya ka jingisnai kaba uterua haki ngiker pada meko Trai Kopa lemba ka jingsha shitombar ka jingiap jongu. Uji sula pli hangi ya ka kerdop jong ka bane. To yarap yangi ban le ya ka mon jame. Kamtam ha ka por jing shitom kanambangin yo kring ya ki wei pat shame bangin yo lem ya ka burom jame. Enda mela kot no yangi na ka ne ka prate da ukris utrai jongi. Subhasham Shim Kanamba Lies Pak Prapuwe Kanamba Lies Pak Prapuwe Cinta
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jompi khallong ka ba priang pun ha ublei upa badan bor barom Trai men singnya lagi sepi, now bentar siapa berlaku lagi sebu, kasih minta ini banyak berlaku sebu barokai. to snap yangi ko blei badan bor baro but to ai bagi chakri jame ha ki ba melap siap ia ge jingi kai jonga jinge kristan kinyo jimpen kuit da ka jing tre kam jong kane ka jingkinia da u kris u trai jongim Utrai undon rengka batpim talking to you yalaki donut Pangin aingu ya utrai ublei jengim dashisha kalong kabashong hok bat kabadei kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jeka banaingu yame kokin rat koppa bakhuid koblei badon por bat bam jikut lemba utrai jongi u Yesu Christ namar mau kum ubriyo bashisha ulayam nagabenda u Lazarus u paralog jongu but kum ublei bam jikut ula penmi pat yawu naka jingtep u yisne yaka jait bendriyu badu ya yalam yangi dagi jingmaya bakentang shaka jim timmai ka jingim lemba jongu ka kinhun gi angel kamane yaka buram jame but ka komen hakama jame junam ngi karpad yame to ai bagi sur jangiru kinya so bat ka jangki hakawe ka sur janga jingero bakomen khadba ngi pen banam Sana
Hagane ka por ka bakentang tam ka bakhuid tam. Tongin van ra hau Jesu ya ka jingang nur jangi. Ba lemba ka jing pa yo uble ya umen siam bakhuid halo jangi. Umen siam un roy hapo jangi. U Jesu un roy hapo jangi. Pangintrang ngindon kambun Jesu hagadodud hakamen siam. Bandup longi balai lui. Bandup kibakiar na kipop na kijig suniyo. Dashisha melong Bakhuid ko Trai katamay jong kajing koi barong. Namar katang ikarpadya me to pen kuit pen kantang yakini kijing terwa jangi da kawapa ya umen same jamme kum gawumje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango Trai jangi o Jesu Christ. Haka por baladino yahu badala ka mons nuba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yahu badula ai halake senran u ong to shim bato bamna ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naga benda jumpi. Hagaju ke rekomendal le bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yami ula ayaka halake senran u ong to shimbat dina kane pi barro ne mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai badam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi pa naga benda ki babun naga benda ka jimap ye ki pop to leya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jango Christ to pen kuid ye pen kuid ye kemin siam hadim pen kuid pen koi pen kia yangi yada yangi nau bamen kajimaya jong kajinge namar kata ngi ke bapin menta ya ke jingia bar ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yau po jang ke jingim badia ka kuri jang ke jim penim ngi rai ngwai dem namar melanyu yangi ke babit men ya kama jamme bar ben chakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo binda ha ka met bagas nam o Chris ngin long ke bela penyat lika we da umen suyam Bakhuid takan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay But penjana yaka haga jangi rengad bado Francis uppa Bakhuid jangi will but marwainu bishop jangi but baru killing do but kirinium takan maulam ro yaki himmen ke parashin rang but kindai ki bala yoti ada ka bakarmen yaka jimmi pad but ya baru ki bala kalat no haga jingi sune jamme top diang yaki shaga jingsha ka kuma jamme to yisne yangi baru ngi karpad yame barengkhad but kamariya te so de Bakhuid ka kami jango bale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid to Francis de Sales Bakhuid but baru ki Bakhuid ki bala pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit banyo bendale maga jingim bam jukut but bangini Robert pindon buram me ta u kun jamme o Jesu Christ Davu lembadu badhavu kanlo hame ublay uppa badon bor
Haga jingalang kawe jangamen sim Bakhuid. Barok ke buram bat ke jingero. Junom la junom. Ko himen ko para bat pig na bayid barok. Tongin ang duway kung bau Jisu lahi kayangi. Nagabinta ki jing tumu kabakerpang jangi. Bau Jisu enroy hakadonu jangi. Ke jingid yau Jisu kan roy hakamen siam jangi. Bangil lang shisha ki kun ki balait luit na ki pop. Bat ki bakin mau burom yau Trai. Ki bating burom yau Trai. Kopa jangim. Ubaha bening kalong ka Bakhuid ka kateng jame. Kanuhan ka hima jame. Kalong ka mon jame. Akin daw kubaha bening. Tuai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasni. Patamap yang igreng kang jangi. Kumbang irong imap ikabeles niyo yangi. Badwa delam yang isya ka jimpan syoy. Henry tapalait yang i nagabatsin niyo. Top light yang ingi karpat ko Trai na ka jing siniyo barra. Haga jing spoon jamme. Tuai jing so jing saing haga Sngi jangi. Kanam bada ka jing erap ka jing sinay jamme. Ngilait bada bo na ka pop. Bad nginyo jing eda na ka jing jinjar barra. Kabang idangap kemelendi aga jinggar men Bakhuid. Pat ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ. Namaga chome kalong kahima, kachome kabon kaurong, junong na junong. Ko Trai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame, ka jing sug ngai happy, ka jing sug janga nga ai happy. Wat pede ki pop jangi, Henry aga jingai janga balang jame. Badha ka jing spoon jamme, to ai hakaya ka jing sug, bad ka jing yatale kawe katkum gamon jame. Mame uba im bad basensha, jinom la jinom, ka jing sug Trai. Kandon barabor rengka batpim dabda ka jingido Kristo nginiay ngu markaliang. Hakami ukun lambro janga play. Hakami bakit na ka pop janga parte. So kita ke bala kot shaga jing kawai janga ukun lambrot. Kamet bagas ngam janga Christ kuntu shaga jing pamjik. Shim kanambar arspa. Kanambar arspa. Oh
Shimnaga slashi span rukosan. Kumensim ukris tuben kojanga. Kumet ukris tuben imanga. Kusnam ukris tuben depanga. Nagrum ukris usajanga. Kecing shalabenya ukris tuben krajanga. Kujisu ma tu shishorika. Apa ojing mong chumbi tu aingan ri. Wasyaya nga kanakano nami. Naunong syunduman tu daina. Amir kecing yaw tu kodinga. Katoong pagkakuan chami. Renggak bakiriku chami. Madum ya roh ebe. Chunam na chunam. Amen. Akmi. Ujisu maha pagkatiang tam. Kadang kerubuk ma chami. Kadang kerang kusyakam changum sim changa. Manwayar berpad ebe. Mencuan tu penuh changa. Kau berim chang kecing kecing kemen kecing Renggak kecing selai bersisya. Nak bentar lagi po. Pagkamon muslim menlep haro. Kalbah pola diri. Kecing berciliu. Kecing selai musim. Wayai pesan kita santri cumong berdoa. Laga kenal itu kita. Bawa terkenal itu lupa. Taslim bawa lekren syafan cumi. Kuci suku apa. Lasam dikti berticat cengah. Dunia usin cengah baru. Slash shispa iway. Kuci su keberdiang bercensur. Benda bikti dan syafan mukul. Nak benda kesimpulan pengucap pinampok. Wasya bikti berlapan selai cunci dibekit. Bagi tamat kesian kemen kau belia cunci. Warai bermiak syukur cunci dibejak dia. Bagi sahur ang bersenam kodor dam cunci. Uri bulu cunci. Uri bertek. Mat kita kita kecawai. Contoh untuk orang cunci. Uri cintai cunci. Bisa sopai. Rai itu cunci ini kepentai. Kalau lagi cunci pemen cunci dengan hamnek aman. Tong in near Dubai. Ngikar part ko blay badan bor barro ba en new yangi barabor hapadeng kita kot janguta. Uba ya kamet badas nam jangu ni ya bam yasip. Uba im badsen shar genom la genom. Amen. O trai undon rengkad bat pim. Rengkad bat pim. Ngu ya ka kli jambi karpadi ka jinggar ko na utrai. To karku ko trai ya ki pai jamme. Ki batrang ya ka jinga e janga jingisne jamme. Pat ai ba ya ki ta kata ka ba ki angnut da ka jing prasad min siam jamme. Kinyo pediang ru na ka jing spoon jamme. Da u kreso trai jangim. Blay pa don bor baro in karku ya pi upa. Baro kon. Baro men siam Bakhuid. Ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jango trai. Da ka jingim ka jampim. Shim naga nambar san pokra. San pokra. Bakhuid. Kumaria kuno erap ki Kristan. Kita ngupa berukun bermusim Bakhuid. Amin. Ini roh Yesus Kristus.